Bad nga ngeit phi lah ban sngewthuh ïa ka. Amen. Te ngin ïa pule na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 30, na ka dkhot kaba 6. Te ngin ïa pule lang, ong lang, men buh ïa ka ha khmat jong kata ka jingkah kaba hajan ka synduk jong ka jingphla, ha khmat kata ka jingtap isynei kaba halor ka jingphla, ha kaba ngan ïashem bad me. Te ngin ïa ong lang, ka synduk jong ka jingphla. Phi ïa ha ka ktien English, ka buh da ka ktien kaba sngewtynnat bha. Ka ong the Ark of Testimony. The Ark of Testimony. Ka synduk jong ka jingphla. Ka synduk jutang. Ngi shait ong ka synduk jutang, ka Ark of Covenant. Nga kwah ban ong ïa phi kumne, ha ka Baibl kham bun sien U Blei u sngewtynnat ban khot ïa kane ka synduk jutang, ka synduk jong ka jingphla, ka Ark of Testimony. Bad ha ka jaka ba ka don ka synduk, sngap ha, haba ka don ka synduk, peit, nga kwah phi shu peit hangne. Ha ka jaka ba ka don ka synduk jutang ka jong U Blei, ka don ka jingtap isynei. Nangta ka don kito ki angel kiba shna da ka ksiar, kiba phai pyrshah iwei ïa iwei. Bad nangta kito ki angel kiba thaw, Blei phah thaw, ki peit sha kito ki synduk jutang. Bad ki peit sha kito ki jingtap isynei. Bad ki peit sha kito ki jingtap isynei, ki peit sha kane ka synduk jong ka jingphla. Ka jingdon ryngkat jong U Blei, sngap mo. Ka jingdon ryngkat jong U Blei ka don hapoh kane ka jingphla. Mari seh, nga pyndonkam biang da ka ktien English. Ka presence ka jong U Blei kam don hangno hangno ruh. Ïoh bai ka ktien, wat kine kiba la khap shakhmat ruh nga kwah phin sngap. Lada phi kwah, ngan ong da ka ktien, lada phi kwah ban ïaid bad ka jingdon ryngkat jong U Blei, ka jingdon ryngkat jong U Blei kam shong hangno hangno, kam shong ha ka synduk. Ka jingdon ryngkat jong U Blei ka shong ha ka jingphla. Amen. Ka presence jong U Blei kam shong hangno hangno, ka shong ha ka testimony. Te ka daw nga ong ïa phi, ka kham jingïoh, nga kwah phin sngap bha ïa kata. Nga ïohi don shibun bha kiba bakla ïa kane. Ngi duwai ba U Blei un don ryngkat bad ka jingim jong ngi. Ngi kwah ban rah ïa ka presence ka jong U Blei ryngkat jong ngi, nga ngeit baroh phi kwah ïa kata. Amen. Ngi kwah ban rah ïa ka jingpynshlur ha ka jingim, bad ba ngin don jingpynshlur, ba ngin long jingkyrkhu jingbriew. Kam dei kaba bakla, kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Nga ruh nga kwah, phi ruh phi kwah, baroh kiba shakri ïa U Blei, ngi kwah ban ïaid bad ka jingpynshlur. Dei ne em dei? Bad ngi da tip shai ruh, lada ngim ïaid bad ka jingdon ryngkat jong U Blei, lada ngim ïaid bad ka jingpynshlur ka jong U Blei, ngim lah leh ei ei ïa kane ka pyrthei. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, shano shano shu ba rah ïa kane ka synduk jutang ka jong U Blei, ka jingdon ryngkat jong U Blei, bad ka jingdon ryngkat jong U Blei, ngan ong biang ïa ka ktien bun sien, ka don ha ka jingphla. Na kata ka daw kaba ngan kren mynta ka sngi sha phi, nga ai kyrteng ba phin ym klet. Ngan ai kyrteng kumne ïa ka jingkren, phi don testimony ne em? Phi don jingphla ei ei ne em ha ka jingim jong phi? Ka jingphla kam dei kato kaba phi ïeng ban ïathuh ba U Blei u leh kumta ïa nga, U Blei u leh kumta, kam bah ïa nga. Kato ka dei kawei rukom. Hynrei ka jingphla kaba nga kwah ban kren mynta ka sngi kam dei kaba ngi ai ma ngi. Ka jingphla ka dei kaba U Blei u kwah ban pynlong ïa ka jingim jong ngi ka testimony sha ka pyrthei. Ong shisien amen. U Blei u kwah ïa ka jingim jong nga, ngi ngim don ei ei kaba kordor. U Blei u pynim ïa nga bad ïa phi, u ïalam ïa ngi shibun kiei kiei, namar balei? U kwah ha kawei ka sngi ba un pynwandur, un trei ïa ngi, un shape ïa ngi, un mold ïa ngi, un pynwandur ïa ngi, un crush ïa ngi. Ban leh aïu? Ba ha kawei ka sngi U Blei u kwah ba phin mih sha ka pyrthei, ba phin long ka testimony ïa U Blei, bad haba phin long ka testimony, un don ryngkat bad phi. Hallelujah. Hallelujah. Un don ryngkat bad phi. Un dang ryngkat beit ha ka jingim jong ngi lada ngi la kylla long ka testimony. Dei hangta lada phi ïoh ïa kata ka blessing, phi ym kyrkieh ïa ka ban shakri U Blei. Ban kyrkieh ban long noh, ban poi noh, ban leh noh, ban long ei ei noh, nga kwah ba phin peit nga don testimony ne em. Amen. Bad dei kata ka daw nga kren ïa kane, ïa kane ka por. Kane ka shnong Mawlynnong, nga kwah ban ong ïa phi, wat la phi dap 20 snem ruh, kan ym pat pdiang, hynrei U Blei u kwah ban pynmih na kane ka jingïaseng ïa ki briew kiba U Blei u ïoh ban pynwandur. Kiba ha kawei ka sngi ynda ka la biang ka testimony ka jong ki, phin ïohi U Blei shi kyntien phin kren, kan don ka jinglah. To phin ïoh amen. Haleluya. Haleluya. Ka ïing jong phi, ka ïing basien jong phi, baroh kiei kiei ki dei kumta. Nga ïaid 36 snem ha kane ka jingshakri. Nga sngewthuh ba haduh mynta ka sngi nga dang don ha ka jaka jong ka training. Balei mut ba nga la don kumne, nga la kren katne, lehse ki briew ithuh ïa nga kylleng. Hynrei balei mut ba nga ïa nga dei shim ba nga dei uta uba la pyndonkam da U Blei em. Nga dang don ha ka jaka kaba nga dang hap ban ïaid ban shah ha ka jingpynwandur ka jong U Blei na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, tad haduh ba ngan da ïoh ïa ka testimony kaba U Blei u kwah. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Shakri U Blei ha kane ka shnong. Wat klet, ki briew ki peit. Amen. Amen. Ki briew ha kane ka shnong ki peit. Phi leit shano, phi wan shano, phi im kumno, phi kren kumno, phi leh kumno, kaei ka jingim jong phi, ki briew ki peit. Hynrei ïa kata ngam da kren eh na ka sngi. Kaba nga kren eh, U Blei, U Blei u peit. Amen. Amen. Ba lada U Blei u peit, u kwah ba ka jingim jong ngi kan dei ka jaka ha kaba u lah ban trust, ban shaniah ïa ka ban buh ïa ka jingpynshlur ha ka jingim jong ngi. U ruh lah buh ïa ka jingpynshlur ha ka jaka kaba ym don ka jingpynshlur lane ka testimony. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, don ki briew ba mareh sha Amerika, mareh kylleng ban leit wad ïa ka jingpynshlur, leit wad kylleng ban phah duwai ïa ki briew jong U Blei ban ïoh jingpynshlur, ka jingpynshlur kam shong ha ka kti briew. Amen. Ka bor jong U Blei kam shong ha kano kano, ka shong ha U Blei. Ba lada U Blei u mon ban pynshlur ïa no no, u pynshlur namar ba phi nang ïa kiei kiei, u pynshlur namar ba u la don ka testimony u jingim ka jong phi. Haleluya. Te ka daw phi peit ki briew ba ngan pyni ïa phi ha kane ka por, kan ai mynsiem ïa phi. Amen. Kan ai mynsiem ïa phi. Te ngin pule na ka Baibl ha kane ka por. Te ngin pule nangno, don shibun bah kum kane ka, ïa kane ka jingkren. Lada ong ba phi ma nga don shibun kiei kiei ban ïathuh ïa phi, nga sngewbha. Te to ngin pule khyndiat na ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong ba 3. Ngan pule na ka dkhot ba nyngkong khyndiat, ngan pule jrong ba ïoh shim ïa ka por. Ha kine ki sngi u la wan u Ïoannis Nongpynbaptis, u la ïalap ha ka ri khlaw Judia. U da ong, to kylla na ba mut, namar ka hima ka bneng ka la jan. Ba phi pule ïa u Ïoannis Nongpynbaptis, u ïalap ïa ki khlaw ba mut, ki wan aiti, ki wan phah duwai, ki wan pynbaptis ïa u, ïa ka jingbaptis, ïa ka jingkylla ba mut. Hynrei ynda u poi ha ka dkhot kaba 11, u ong ïa ki ktien, sngap ba u ong: Nga shisha nga pynbaptis ïa phi da ka um ïa ka ban kylla kaba mut, hynrei uta uba wan hadien jong nga u long uba kham khraw bor ïa nga, uba kham dei ïa nga ban rah bad tang ïa ki juti jong u, uta kein un pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. Uba ka jingpeh jong u ka ha ka kti jong u, un pynkhuid bha ruh ïa ka kyntien jong u, bad un lum ïa u kew jong u ha ka thiar, hynrei un thang ïa da ïa u stait da ka ding kaba bam jylliew. Phi tip u Ïoannis, shu peit ïa nga khyndiat, namar nga kwah phin ïoh ïa kane ka jingshai. U Ïoannis Nongpynbaptis u dei uba don ha ka prophecy ka Testament Rim. U dei u nongpynta ha ka ri khlaw. U Blei u da sei kyrpang ïa u briew. Bad hadien ba u la sei kyrpang ïa u briew, u mih, u riam da ka snieh ut, u kup da ka snieh ut, u bam da ka, da u put da ka ngap khlaw. Bad u ïaid kumto, u ïalap sha ka pyrthei ka jingkylla kaba mut, ki briew ki kylla kaba mut. Bad kham bun wat na ki Pharisi bad ki Sadusi ki ngeit ïa ka jingïalap jong u bad ki wan phah pynbaptis. Ki la shim ruh ïa u ba imat u dei une u dei u Messiah, namar u wan na ka riam kaba kham pher. U don bor. Hapdeng jong ka jingshakri ka jong u ba ki la bud ba ha kawei ka sngi u pynta kynsan ïa ka dkhot kaba 11 u ong, nga ngam dei u Messiah. Nga nga dei u nongpynta ha ka ri khlaw. Nga pynkhreh ïa ka lynti bah ka jong U Trai. jong ngi kam phylla, hynrei ki Jiw ki pynshah shkor ïa kata. Nga ong kumne, nga pynbaptis ïa phi da ka um jong ka jingkylla kaba mut. Un da wan uwei uba kham khraw ïa nga, uba ngam bit wat ban ktah ïa ki saiñ juti jong u. Uta un da wan un pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. Ki briew ki sngap ha kato ka por. Uwei uta. Bad lada phi pule na ka gospel ka jong u Ïoannis, na ka lynnong kaba 2 phin lap u Jisu uwei u ïaid. Ynda u ïaid na surok, dei une u Ïoannis uba pynta shu peit ïa nga khyndiat. U leh kumne, ynda u ïohi u Jisu u ïaid, katba u dang shakri sha ki briew, u Jisu u ïaid na surok. U Ïoannis u pyrta da ka sur bajam u ong, une u dei u Khun langbrot jong U Blei, uban sa kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Ar sien, lai sien u pyrta. Bad u ong ïa kine ki ktien, u ong, ka dei ïa u ban man khraw bad ïa nga ban man rit. Ngam long wat ban ktah ïa ki saiñ juti jong u. Ynda u la dep phla ïa kane, u la kren ïa u Jisu kylleng kylleng, u ïathuh ïa ka jingkhraw jong u Jisu ba u dei u Messiah, uta u Khun langbrot jong U Blei, uban sa kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. U la dep ïalap u Jisu. Dei u ba nud ban ïathuh ba u Jisu u dei u Messiah. Ha kito ki por phi, uno uno ba phla ïa uwei pat u briew u dei u Messiah, ka dei ka jingbeit Blei. Dei na lynter maw. Hynrei u Ïoannis Nongpynbaptis u la nud namar ki shim ïa u u dei uba wan na Blei. Bad ynda u pyrta shaphang u Jisu ba u dei u Messiah, sngap ha ma ngi, kan plie ïa ki khmat jong phi. La pyrta, la ïalap, la ïathuh Jisu kylleng kylleng. U da tip shai u. U da thikna bha ba u ong ha ka por ba u pynbaptis, u la dep ïoh lypa ka ktien. U ong haba u pynbaptis ïa u Jisu, u ïohsngew ka ktien, u ong, uta haba men ïohi, uba haba u Mynsiem jong U Blei u ïaid ha ka dum met kum ka paru, uta u dei u Khun jong U Blei. Bad u Ïoannis ba u pynbaptis ïa u Jisu u ïohi shisha, u la plie ka bneng. Bad u Mynsiem Bakhuid u hiar ha ka dum met kum ka paru ha u Jisu Khrist. Bad u da ïohsngew lang ïa ka ktien uba ong, une u long u Khun jong nga ha uba nga ïeit, bad nga sngewbha eh, to phin sngew. Sngewbha, sngewbha. U la don ka revelation, ka jingpynpaw kaba khraw haduh katta katta. U la don ka jinglah ban ïohi ïa u Jisu ba kaba kham jngai ban ïa ki lei. Pule na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 11. To ngin pule lynnong ba 11. Ka dkhot kaba 2. Mathaios lynnong ba 11, dkhot ba 2. Haba u Ïoannis, ka mut une u juh u Ïoannis Nongpynbaptis. Sngap haba. Haba une u juh u Ïoannis Nongpynbaptis u ïohsngew ha ka byndi, u don ha jel na ka por. Yn sa pynïap ïa u. Ynda u don ha jel, ka Baibl sngap haba u ong, haba u Ïoannis u ïohsngew ha ka byndi shaphang ki jingleh u Khrist, u la phah da ki synran jong u, u la kylli u, u ong, me long uta uban sa wan ne ngin ïa ap ïa uwei pat? To ngin ïa ong lang, me long uta, to ngin ïa ong lang, ong lang, me long uta uban sa wan? Me long uta uban sa wan? Ne ngin ïa ap ïa uwei pat? Ne ngin ïa ap ïa uwei pat? Ne ngin ai mynsiem ïa nga bad phi. Hallelujah. Kat u Ïoannis, kat une u briew ba khraw, uba ka pyrthei ka peit shuh, uba don ka jingpynpaw ba kham kyrpang ïa u Jisu Khrist. Ynda u poi ha ka test, u dang don jingartatien. Amen. Ïa u Jisu Khrist. Amen, amen. Amen. Tang khyndiat phi sngewthuh. Ynda haba pat don test, ki paidbah ki bud, ïalap long beit. Rwai ki pyrshah bad ki briew, kren ki briew ki khot ïa phi. Ïeng na YouTube, pynbna kylleng, ai nguh ïa U Blei. Hallelujah. Katba balei ïoh da ka jingbam kaba bha. Nga kren ïa lade. Amen. Amen. Shong ki briew ki wah, ki ap, ki kwah tang kumno ba ngan leit, tang kumno ba ngan rung, kwah ban leit shato, ki pan, ki khot, shano lynam, shano sar, shano shano, khot nang baroh, kwah, sngew kumba kan U Jisu te nang shuh. Ïarap Jisu, hala kumne, sngew kumba kan ba nang ban. Hynrei wat leit klet, ynda phi hap ha ka test, ynda phi sah marwei, ynda phi mad ïa ka jingshah kyntait. Ngan ong ban ong kane ka jingïaseng jong phi ka la ïaid ha ki katto katne ki jaka kiba U Blei u sdang ban filter ïa ka jingim jong phi. Ong amen. Ong shisien amen. Nga kwah ha kane ka por ban kren ïa ka jingshisha, kane ka dei ka message kaba nga sngewtynnat ïa ka dohnud jong nga. Blei Trai kat u Ïoannis uba la da bynta, me long u khun langbrot jong U Blei uba sa kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei, ba ïa jail sah marwei. U khot ïa uwei na ki synran 12. Kane ka dei uto u Jisu. Ong u, me dei uto uba ngin sa wan, me dei ma me. Ngin ïa ap sa uwei pat, ïoh nga la kum bakla ïalap ha katu ka por. Amen. Phi lah phin khie u Ïoannis. Hynrei nga ma phi, wat la phim ïathuh ka don ka por ma phi ong, tip kane ka dei jingïaseng ne, ïoh nga la kum bakla. Bun uto u pastor Daniel tip u dei ba kumno te. Ne phi ma amen. Ynda ïohi lei ki briew nang jah nang jah, sa tang khyndiat ngut hangta, kan ïathuh lei lut kum ba khlok. Ne phi ma amen. Naba baroh ki pdiang ïa kaei ba phi ong, bad phi poi ïa ka jaka kaba phi sah marwei, bad ki pynbna sniew ïa phi, bad ki kren pyrshah ïa phi hangta. Tip nga la khlem ba shisha, tip nga ïa ka jingkhot, ngam dei ban ïa ka jingshisha, tu ka kam ba nga trei mynshuwa. Amen. Shu ïathuh ïa phi ne, nga trei kam government mynshuwa. Nga dang don ha ka government, nga dang leit ïa kine ki sngi, uwei na ki trei lang u ong ïa nga, te u ong ïa nga, sngewbha mo, u ong ïa nga. Ba nga dei shongthait mynta u snem. U ong, phi tip, nga la dep shongthait mynta u snem, u ong, phi tip katno nga ïoh? 50 lak ha ka por ba shongthait. U pynïaryngkat ïa ka jingkhot jong U Blei ïa nga bad kata ka retirement. Sha nga ong ïa phi, nga khlem babi, hynrei ki don ki por haba ka test ka wan na ka jingïaid lynti, ha kaba phi shakri ïa U Blei da ka dohnud, phi ai lut ïa lade, phi invest lut ïa ka ban ïalap Jisu, leh lut ïa kiei kiei baroh, aiti lut ïa lade, kñia lut ïa ka jingdonkam baroh, pynïap lut ïa ka jingkwah ka doh baroh, leh lut ïa kiei kiei, poi pynban ha gym. Haleluya. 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 Nga nang mut ba U Blei u pynseh nga ba nga la aiti lut. Tyrkhong mynta nga shong. Duwai ruh sngewthuh sngewthaw. Duwai ruh ïakynduh. Leit syllok briew ruh kim ïa pdiang. Ïoannis, kat u Ïoannis u dang pyrta, u dang phah kylli. Me dei uta uban sa wan ne ngin ïa ap ïa uwei pat? Nga sngewtynnat ïa u Jisu jubab, u kren, ong, nga dei. Ong Ïoannis, me wat leit sngewthuh, ngan sa leit pleader. Ngan sa bill ïa me, ngan sa bill ïa me, uta u kham ong balei phi, nga kwah nga phi shakri ïa U Blei. Phi hap ban sngewthuh balei phi poi ïa u jaka. Balei leit poi ha ka jaka kaba khlem poi pyrkhat, shu shah kyntait, shu sah marwei. Balei shu kynduh sa ïa ka jingeh kaba phi khlem pyrkhat. U Jisu da u jubab u ong ïa ki paidbah, u Ïoannis, ïa ki synran u Ïoannis, u ong, khie leit, u ong kumne, ong. Nga pynkhiah ïa ki bapang, nga pynkhiah ïa, nga pynkhuid ïa ki bapang, nga thohlieh, nga pynïaid ïa ki badkoh, ïa ki bamatlah nga pynpeit, bad ïa ki baïap ruh pynïaid, bad nga ïalap ruh ïa ka gospel jong ka hima. Khie leit, u ong, u ong ïathuh da kawei pat. Phi tip ka mut ïa une. Ïoannis. Lada me artatien, nga tip ngan ïaid beit shakhmat. Balei phi ong amen? Lada phi shakri Blei phi artatien, lada phim artatien U Blei u ïaid shakhmat. Nga te ngan ïalap beit, nga te ngan leh kam bah beit, nga te ngan trei beit, ngan ïaid shakhmat. Nga kwah ngin ïa shakri U Blei da kata ka jingïohi. Lada poi ha jingim ruh ban leh artatien U Blei te un trei. Balei phim ong amen ïa kata? Ong shisien amen. Amen. Lada phi ong ïa kane ka ktien u khlem leh beit ruh. Phi tip, nga ïathuh ïa phi u khlem leh beit u Ïoannis. Sngewbha jingkyrmen ïa kane ka shakri Blei lada phi poi ïa kata. U khlem ong ïa nga leh beit bapli mo. Katto la ïalap shaphang jong nga te ïaleh mo. U khlem ong ïa nga ïaleh beit u kaba. U leh da ka jong ka kam. Ïa u Ïoannis. Nga ka dang ka por ba ngam ong ka chitan de ka doh de ka jingmut ong. Nga ong ngam sliang ïa nga. Katne nga la ïalap, katne nga la shakri. Kiwei kiwei ki nongleh kumto, kiwei ki nongïaleh kumto, nga khlem leh. Dei mynta nga poi ka jingeh, nga sngew, sngew. Nga ïohi U Blei u sngew ïa. Ïa shakhmat, u ïa beit. U ïa kumno phi tip. U ïa beit. Ynda u ïa nga sngewtynnat ïa kata ïa pule 17. Kumno 11, 17. Nga sngewtynnat ba mar shu mih ïa ki synran. U Ïoannis u don jingartatien. Te u Jisu pat u ïalap kylla u ong kumne, u ïalap sha ki briew. Haba kiba dang leit noh, haba kita ki dang ïaleit noh, u Jisu u sdang ban ong ha kita ki paidbah shaphang u Ïoannis, sngap u ïalap u ong kumne. Phi leit sha ka ri khlaw ban jngoh aïu? Ïa u phlang ba la pynkhih da ka lyer? Hynrei phi leit ban ïohi aïu? Ïa u briew ba la kup da ka jaiñ bani? Ha kine kita kiba kup da ki jaiñ bani ki long ha ki ïing syiem. Hynrei phi leit mih noh ban ïohi aïu? Ïa u nongïathuhlypa? Shisha nga ong ha phi, ïa uba kham khraw ïa u nongïathuhlypa. Naba une u long uta uba la thoh shaphang jong u ha ka ktien ba, ïa u nonglap ktien jong nga ha shuwa khmat jong me, uban khreh ïa ka lynti jong me ha shuwa jong me. Shisha nga ong ha phi, na kiba la khan ha ka kynthei, ym don u briew uba la mih uba kham khraw ïa u Ïoannis u nongpynbaptis. Hynrei uta uba kham rit ha ka hima ka bneng u kham khraw ban ïa u. Nga kwah phin ïohsngew ïa kane ka ktien. Kane ka ktah, kane ka leadership kaba shisha. Amen. Amen. Kane ka dei ka jinglong ïalam kaba shisha. Wat lada u Ïoannis u artatien, u Jisu u khlem ong ei ei, u ïaid shakhmat. Ynda ki leit noh kito ki synran jong u Ïoannis, u Jisu u sdang ban kren sha ki paidbah shaphang uta u Ïoannis uba artatien. U khlem pynrem ïa u. Ym don ba ong amen. U khlem kren sniew ïa u Ïoannis. U khlem ong phi ïohi. Ngi shakri U Blei kham bun sien ngi tang shu kum leh bakla. Ki nongïalam ki than ïa ngi. Wat don kumba kata ka jait leadership. Amen. Phi ithuh briew la ka leh ïa ka jingbakla jong phi. U Jisu u khlem leh kumta, u tip ba u Ïoannis u don ka test bad ka dei kaba eh ïa u. Hynrei ka jingkhot jong U Blei ïa u Ïoannis ka dei kumto. Amen. Wat lada um leh ban console ïa u lane ban ai mynsiem ïa u, hynrei sha ki paidbah um kren sniew ïa u Ïoannis. U ong une u dei uba don ha ka prophecy. Bad u ong ïa kine ki ktien, na ki briew kiba la khan ha ka briew, ym don uba khraw ban u Ïoannis. Te ngi don ïa u Jisu uba sngewthuh ïa ngi. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Un ym pynbna sniew ïa ngi, u tip ba ngi don kaei kaei kaba khraw ha ka jingim jong ngi. Bad haduh ynda u la dep kren ïa kane, krai khlieh u Ïoannis, u ïap. U ïap. Wat leh ba U Blei u pyllait na jail, u pynshong ïa u hapoh ka ïing syiem. Krai khlieh u ïap. Nga pule ïa kane ka lynnong, nga sngewtynnat, nga pule bha. Ynda u ïap u Ïoannis, ki synran ki la sngewsih, ki la ïathuh ïa u Jisu, ki la ong, ki ong, ko Kynrad, uta uba phla ba bha ïa me u la shah krai khlieh bad u la ïap. U Jisu u khlem ong to lane ni sngewsynei ne kumno kumno. Ka Baibl ka ong, ïa ïaid sha bynta. Ki leit tep ïa u, ïa ïa tang ïa ka met ka khlieh ki khlem ïoh. Amen. Amen. Leit tep ïa ka met jong ïa ïa tang ka met ka khlieh la rah ka khun jong, mo, ka khun jong Herod. Bad nga pyrkhat ïa kane ka jingjia. Nga pyrkhat ïa lade, nga ong Trai, me khlem intervene, me khlem leh ei ei katno u briew, me ïeit ba un ïap. Phi tip ne, nga ïathuh ïa phi, ka jingkhot ka jong U Blei ka don la la ka jong. U Ïoannis u dei u martyr uba khraw jong U Blei. U long ka testimony ïa U Jisu ha kane ka pyrthei. Bad phin sa ïohi ïa u Ïoannis ha ka sngi jong ka jingap bainong. U Blei un sa don khlieh biang. Balei phi ong amen? Ong shisien amen. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi. Sngap bha, sngap bha ïa kane kaba nga kren. Lada phi mut ban shakri ïa U Blei, long prepare ïa kane ba U Blei un bret ïa phi ha ka jaka kaba bun. Te nga kren ïa ka message kaba donkam. Amen. Bad ha ka por ba phi poi ha ka jaka ba phi dang hap ha katu ka jingjia, ka don ka por ba phi pyrkhat, Trai, nga la bakla ne? Amen. Phi mut ïa nga ba nga ïeng kumne ba U Blei u pynsleh ïa nga ba nga lah ban kren, ba nga lah ban hikai, ba nga lah ban leh kumne mynta, phi tharai ba nga shu ïaid ïa la suk? Don iwei i briew ba ong kumne, i wan phah duwai ïa nga, i ong, Pastor, nga kwah ba ngan long kum ka ïing jong phi. Me peit i lok jong nga, nangta shu kiew kali, shu suk peit, shu wan jingïaseng, shu biang ki khun ki shakri lut baroh, nangta ki biang, nangta ki khot ïa khia, nangta ki ïa, ba ngan da don kumba ïa phi, don lei lei kong i ba ong ïa, phim donkam rah pastor ïing jong phi ni kumai. Ba nga ïa ong na, nga jynjar palat, nga kwah ban wan sah teng teng. Phi, ki don ki briew kiba peit sha ngi, ki ïohi tang ïa kane ka speech. Ki ïohi tang ba ngi teng microphone, ba ngi phong sut, ba ngi teng tai, ba ngi ïeng ha YouTube channel, ba ngi kren, ba ngi briew ïa. Ani. Kumtai kan. Don uwei u briew ba criticize ïa nga ba nga teng tai wei ne wei, wa phi ïoh nang no. Kim shym tip ba nga don ka por kaba nga leit jingïaseng, ba nga kiew kali, nga ñiew pisa ha ki nongdap mer bai kali. Ban hiar shiteng lynti ha Mawryngkneng, ban dih sha, kiwei ki dih sha, nga ngam dih. Namar nga tip ba ym dap ba ngan siew ïa ka bai kali, kata ka dei tang system ba ngi post na. Ka don ka por kaba nga, lehse ngan ïathuh hangne phim sngew ei ei. Ka don ka por kaba nga pan kylliang ïa ka juti. Mynta paralok ba ai mynta u la hikai ka ktien ka jong U Blei ha kawei ka institute college, ka Bible Institute College kaba don ha Shillong. U ai ka juti, nga phong, nga nang pyrkhat um pan shuh, ha kawei ka sngi ngi ïaleh Bible study lang, u ong lada phi la biang sa ai noh katu ka juti. Balei mut ba nga ïeng kumne mynta? Mynta te nga ai U Blei, hooid nga kren sa nga ai U Blei. Nga duna kaei kaei, nga ïeng nga nang sha nga lah ban long jingkyrkhu ïa baroh ki briew. Nga lah ban leh kaei kaei. Namar balei? Nga la rung ha ki jaka kiba U Blei u la test. Haleluya. Bad U Blei u sdang ïa ka ban pynwandur, ban pynlong ïa ngi ka testimony. Shakri U Blei ba ki briew kin tharai sniew. Amen. Ong shisien amen. Nga shong ha box ïa nga nang leit shong nyngkong kumba ar snem ïa. Ki briew ki pasiaw shuh ki briew deacon. Ki don kiba pyrkhat ba nga trei kam leh noh. Namar nga mih dang step. Nga wan shiteng miet. Bad kim da kham ithuh. Hynrei kim tip haduh katno ngi khun ban ïaid ha kane ka lynti jong ka jingshakri Blei. Haleluya. Amen. Haleluya. Lada phi kwah ban shakri Blei, phin ïakynduh ïa kiei kiei kiba phim lah pyrkhat ha ka jingim. Phim lah mutdur. kren pyrshah ïa phi. Amen, amen. Ki briew kiba phim pai pyrkhat shuh ba kin nang don daw ïa phi, hynrei ki dang ïoh daw ïa phi. Bad phi hap ban map. Amen. Amen, amen. Amen. Ong kham jam, amen. Amen. Nga lah ban sngap, ngan ai jingkren sa khyndiat ïa ka testimony. Amen. Ha U Jisu, ha ka Gospel jong u Lukas lynnong 10, na ka dkhot kaba 38, lada phi pule, u leit man la ka por ha ka ïing ka jong, u leit man la ka por ha ka ïing ka jong ka Mary, ka Martha bad u Lazarus. Amen. U da sngewtynnat ban leit bam, ban leit thied thiah, ban leit thied sha, ban leit bam ja, ban leit bam. Ka shait long kumta, ka shait leit kumta. Ngi ruh. Amen. Nga la sah ha katu ka ïing mynta la ar sien ba nga wan shane. To ba ki ai jingïasah ïa ngi mynta. Dia to pyrkhat nga ong, ngi trai ba bha. Nga men ong la da duwai bha. Haleluya. Amen. Bad ngan ïathuh ïa phi, u ïeit palat ïa kane ka ïing jong ka Mary, Martha bad u Lazarus. Ngan ïathuh ïa phi, ha kawei ka sngi u shu pep kynsan. Kham wan shuh. Shu ïoh pang kumno kumno u Lazarus. Nga ïoh pang ki tip beit. Pyrkhat beit tu shu wan bam ja. Amen. Ïa U Jisu, ka Baibl pule lynnong ba 11, Ïoannis ka lynnong ba pule ba ïa ba step. Ki ba ïathuh ïa U Jisu ki ong kumne, ki da pynbeit ïa U Jisu ki ong kumne, sa pule ki ong. Uta uba me ïeit eh u pang. Tang ïa bud la. Tang ïa bud la, ki ai ka la ruh, ki la ruh, ki ong. Uta uba me ïeit eh. Uta uba me ïeit eh. Uta u pang. Uba u ïeit eh U Blei uta u pang. Ka dang phi pang wat leh sngewrem. Amen. Ong kham jam, amen. Amen. Haleluya. Ki da phai ïathuh ne ki ong. Uta uba me ïeit eh uta u pang. Ki da pyrkhat beit kumno, oh, Lazarus. Ïa, ïa, Petrus, ïa. Ïa ki kam ba lei namar hangto. Sha ba la me sngi ne. Amen. Na ka dei phi, ngi long da kumwei, U Blei u long da kumwei. Ngi ïa da kane ka sentiment ka jingsngew briew. Katba U Blei da phi shakri um ïa da ka jingsngew briew. U don ki lynti Blei kiba kham tylli. Amen. Amen. Ka Baibl ka ong kumne, ynda u tip, ynda u tip ba u Lazarus u pang, u pynslem. Um leh. Um leh. Ba sa sngewtynnat ïa ka ong ngam leh. Nga sngewtynnat ïa ka ktien. Mynshuwa te ngam lah pyrkhat. Bad nga kwah ngan wanrah sha phi, hynrei kane ka peit ïa ka ïing kane. Ynda um leh ki synran ki king ki kmie. La leh la namar ba ïa bam la leh ba la jepho. Ngan leh. Ong em, ka Baibl ka ong u pynslem sa bun sngi, saw sngi u pynslem. Ha kawei ka sngi ki ïa ap ba un wan. Un wan. Nga tharai ka Martha ka ong, ani nga katto shet katto pynbiang. Katto nga tuh lut ka jar ka jita ka lade ka pynbiang ka tuh ka synran. Mynta ngi don ka jingeh un wan. Ban dei ki briew jong ngi ne shu la phet balang. Amen. Amen. Haleluya. Blei u pastor balang. Amen. Phi, da phi peit bha. U khlem leh. U khlem leh. Ynda u la don ha tmier jong ka jingïap u khlem leh. Ki synran ki lyngngoh. Ha kawei ka sngi ka ïathuh tip ba u la ïap. Da ïap ruh u khlem leh ïa ka teng. Ynda la tep tep saw sngi u ong ïa ki synran, ïa kane ka leh. Da phi ïaid bad U Blei, nga shet ong U Blei, sngap ba ong ki ktien ba nga shet ong. Nga ong ha shlok. Balei ong nga ïeit Jisu, nga ïeit Jisu, namar lada U Jisu u don shisha da ka met mynta hangne ha pyrthei. Tang khyndiat ki bynnud leit jingïaseng ha ka jaka ba don U Jisu. Kin kham bun ha balang jong ngi. Ha ngi dang long, dang ïasngewthuh ïa. Bad U Jisu um sngewthuh. Mut lut phi ki synran kiba bud ïa u, ba bam, ba thiah. Hato ïing ka Mary ba than, da u tang U Blei, da u ïap, da u khlem leit, da leit ka tep, da u trei. Da leit ïap sa sngi, ïa leit. Nga tharai shu leh, shu leh, nga tharai shu leh. Amen. Amen. Katno ngut ki poi ha ka jaka ba phi shakri U Blei, dei ngi ma rem dor. Ki poi ha ka jaka ba phi ong, kumno ngi tharai sngewthuh sngewthuh. Dang ka por sleh, dang ka por sleh. Dang ka por ngi sngewthuh sngewthuh sngewthuh, ha ba sngewthuh ba tang U Blei lei. Mo, dang ïa rwai. Jingdon jong me long ka bneng, long bneng shuh. Dei, dei. Phi pule na ka Bible. Ynda U Jisu u ong ïa ki synran, ïa ka leit, ïa leit ka siew. Ïa u paralok jong u, u kham ong, u kham ong leit ka paralok. Ïa ka leit ka siew. Ki synran ki ïeng da ka jingdon ïa, lada u ïoh thiah te u ïoh thiah. U kylla ki nangto ïa u ong, u la ïap. U ong sa kawei ka ktien, sa pule ba phi ong kumne, nga la da nga la pule sien, u ong kawei ka ktien kaba nga shen sngew kumne ïa ki synran, u ong kumne, u ong, nga kmen shikatdei ba ngam don hangta. Nga da kmen ba ngam don hangta. Nga da kmen ba ngam don hangta. Namar lada ngan don kan flop ka plan Blei. Amen. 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 Nga da kmen ba ngam don. Synran sngewthuh sngewthaw. Sngewthuh sngewthaw. Lada phi shakri ïa U Blei nga ong ïa phi, wat leh leh sngewthuh. Phim sngewthuh sngewthaw. Nga shakri ïa U Blei. Naduh mynshuwa mynta ngam sngewthuh sngewthaw. Tang kawei kaba la pynhikai ïa nga ka dei, nga tip beit, nga dei ban ïaid jingngeit beit. Haleluya. Amen, amen. U ong kumno mynta, u ong, ïa kane leh. U Thomas u ïeng jong u ong ïa ki para synran. Te u ong kumne, te u ong sha Thomas, sa pule ba phi u ong, u ong, ïa kane leh, ngin ïa ïap la lang. Sa pule. Dei na pule ka sot Daniel, u ong kumta. Ong ïa kane leh, ngin ïa ïap, namar ym sngewthuh leh. Ym sngewthuh sngewthuh leh. Kumno ym tip na pyrkhat. Lazarus a tep, a pat jingtep saw sngi. U leit, ynda leit pat, sngap ha. Ynda wan pat u ïeng shano eh, u kham wan namar lano. Amen. U ïeng shano eh. U khlem wan direct sha ïing. Ki ïathuh ki briew, ïoh u la wan, tang u ïeng shano eh. Ka Martha ba ïa pyni ïa kane ka sngi ba phin da ïohi. Ka Martha mar shu tip ba u wan, ka ïeng beit wan. Ka leit beit. Ynda ka leit phi tip, ka khlem leit ba ka kmen. Ka leit ka kynroi. Amen. Ka leit ong kumno? Ba men da wan ha katu ka por ba ngi phah khot. U para jong ngi u nongdie u la ïoh. Ngan ong ma nga. Hynrei me leh start me wan no la dep tep. Amen. Amen. Ba men da wan ha katu ka por ba ngi phah khot, ka ngeit ba U Jisu u don bor. Hangta phin sa lap ïa ka jinglong mynsiem. Ngeit ki ngeit. Tang bym lah ngeit. Mynta ka kam dei shuh. Ba men da wan ha katu ka por ba ngi phah khot. Kata la best. Dei me wan la dep tep. U Jisu u ong ïa ka Martha, phim tip ba ngeit. Mynta phin ïohi ka burom jong nga. Phi tip u ong kumno, u ong, nga ngeit ba un mih pat ha ka sngi ba khatduh. Kiba bun kiba ngeit Khristan mynta ki ngeit hi. Tang ba ban ïohi ka kam ba hangto kim lah ngeit. Ba kim tip ruh balei u pep, balei u kham wan, kaei ka daw wan la dep tep. Balei u khlem wan ruh, balei u wan ïeng jingïeng jingïeng. Ynda la ïakren bad ka Martha, ym sngewthuh sngewthaw. U ong kumne, u ong, khie leit noh khot ïa ka para jong nga. Ngan hikai phi khyndiat. Sngap. Ïa phah khot, ynda leit ka Martha ka leit ka ong, u phah khot ïa pha. So, ba kren Pnar. Kita ïa phah. Amen. Ka Martha ka ong, u phah khot ïa pha ïa. Ka Mary ka ïa. Da ka jingkyrkhu jong u Trai. Ki Jiw ruh ki don lang ban pyntngen ïa ka. Ki ïa, ki ïa pyrkhat. Kan leit sha lum shiteng ban ïa. Hynrei ka Mary ka leit sha u Jisu ka ruh kam sngewthuh sngewthuh. Ka mut leit klet ka Mary ka dei kaba ju sngewtynnat ban shong ha ki kjat ki jong u. Bad ka dei kaba sngewthuh bha ïa U Blei. Amen. Ong amen. Ka Martha ka ngeit Jisu tang ba ka lap miet bad u pressure cooker. Ong amen. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha ka test ki briew ki bym don por Blei kim sngewthuh. Hynrei ka Mary ka don la ka jong ka jingsngewthuh. Amen. Ynda ka wan ka khlem leit kynroi kumba long ïa Martha. Ynda ka wan ka Mary kane ka dei kaba shait ktah ïa nga, nga ju jaw ban mynshuwa ïa kane. Ynda ka wan ka Mary na jngai ka ïohi ïa u Jisu. Wat la ka jingmut jong ka ka kulmar balei u khlem wan, bad balei u wan mynta ka la sngewthuh. Hynrei ka dohnud jong ka ka tip ba u Jisu u dei U Blei. Amen. Pynban ong amen. Amen. Ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei, wat lada phi don ha ka jaka kaba phi khlem ïoh ïa ka jubab, wat lada phi don ha ka jaka kaba phi duh noh ïa kiba ïeit ba thymmai, wat lada phi don ha ka jaka kaba phim sngewthuh, hynrei ka dohnud jong phi ka tip ba U Blei u dei U Blei. Amen. Phi tip ka leh kumno ka Mary? Ynda ka wan, peit da ka ïohi da ka action. Ynda ka wan ka ïohi na jngai ïa u Jisu. Katu ka connection, katu ka anointing kaba don ha ka, namar ka shong bad u Jisu ba la ka por. Katu ka connection kaba don khlem u Jisu bad ka Mary, ka dei kaba ym lah shuh ïa kaba pynlut pynkut bad pynartatien da kumwei pat. Lada ngam ïoh jubab ne ngam sngewthuh ruh, tang ba une u dei U Blei, dei u Messiah. Bad ka dang da ka leit ha u Jisu, ka shah peit sha u Jisu. Ka khlem leit kum ka Martha ban ong ba balei me khlem wan ïa u Jisu. Ka khlem leit. Ynda ka leit automatically ka long na ka jinglong briew jong ka, namar ka tip u dei U Blei. Wat lada ka khlem ïoh jubab, ka mane ïa u. Ka Baibl ka ong ka la mane ïa u. Bad haba ka mane, ka shah pat. U Jisu u la pynïaid ïa ka, u ïohi ka ïam. Ka Baibl ka ong u Jisu u ïam. Phi tip u khlem ïam ba u sngewsih. U ïam namar ka don kawei ka briew kaba nang ban mane ïa u Trai ha ka por kaba ka don ha ka jaka kaba kam sngewthuh sngewthuh. Amen. Amen. Wat phi shakri Blei ïa ngi ba nang. Da long kumno kumno ruh. Shu sngap ja, kumba ong ka Salm, ka Salm 16. Be still and know that I am God. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Hallelujah. Ka nongmut na pdeng jong phi, phim sngew lah mane. Namar phi poi ïa ka jaka kaba eh. Ka nongmut ka don ka por ba phim sngew lah pyrkhat balei Trai ka jia kumto ïa nga. Bad Trai ba ngan duwai ba ngan mane ngam sngewbang shuh, ba don ka por ba sngew mano. Ngan leit phai biang sha ka rim sha juh sha ki don ki briew ba wan ba pynkulmar. Ki Jiw ki wan ban pynkhih ïa ka Mary, ban pynkhih, hynrei nga leit. Ki jia la kita baroh namar ka don ka connection kaba jan pynba. Phi tip U Blei u la pynïaid ïa phi ïa nga. Ngi don ka jingïadei kaba jan bad u Jisu Khrist. Lada ka long kumno kumno ngin mane ïa u Trai. Ong lang amen. Amen. Ong shisien amen. Amen. Bad phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki ktien. Naba u pynïaid ïa ka, u ïohi ba ka jaw mat. Ka hit ïa ka dohnud ka jong u Jisu Khrist. U jaw mat, phi tip balei? U jaw mat namar ba u ïohi ba kane ka briew ka nang ban ithuh ïa u ba u dei ma u u Messiah. Bad ka khlem kheiñ ïa ki jingïakynduh jong ka. Ka ktah ïa ka dohnud ka jong u Jisu Khrist. Bad u ong shi ktien, shano phi buh ïa u Lazarus? Ïalam sha lum jingtep. U ong, pynkynriah u mawkhang. Ka Martha, pynïaid, pynïaid. Shu ong ka Martha na khmat jong u mawkhang. U la smai u duk wat pynleh rah ïa ngi. Ka Martha, kiba bun te kiba shakri Blei, kiba pynwit ïa ka kamra jong Blei. Kiba bun ba haduh mynta kine ki sngi da peit ba, ba da phi bun kam ba la jingïaseng phim lah wan, Bible study phim lah wan, ba phi ïa batai ba ïa ka kam ka jong Blei. Jingïaseng duwai phim beh. Phim ïa jingïaseng, phim da ba Trai, phim da ïa, phim sngewthuh, tang ba phi leh sngewthuh. Nga kren ïa phi ïa ka jingim, ïa ka jingim khlem. Nga ba wan kren ïa phi ngam shim ïa ka jong phi, ïa ka jong, ïa ka jong phi. Bad nga shim ka jingim khlem ïa phi ïa ngi. Ba ngan kren ba ïa ka ngan kren. Ka Martha ka bun kam bad ki kam la jong. Bad ka pyrshang ban buh shiliang ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ka ïeng mynsiem jong u Baw Kharmawt Trai nai plie. Namar u la sma to u Jisu u ong. Sa shisien u ong biang. Pham tip Martha ba la pha ban ngeit. Mynta ruh kan ïohi ïa ka burom jong U Blei. Ka Mary kam leh kumta, ka Mary kam leh. Kam ong ïa ei, ka ïeng na ruh, na ka tip U Blei. Phi ki briew ki don por ban duwai, ki briew ki don por ban pule Baibl, ki briew ki don por ban mih na jingïaseng, kiba ai ki lade ban shong jingduwai haba ïa don prayer meeting, kiba don ban ïeng lang hapdeng ki jingeh, kiba don ban duwai ki por baroh, phi ïa hapdeng ki jingeh, kito ki briew ki dei kiba sngewthuh kumno ban meh. Ong lang amen. Bad nga sa ïohi ki don kiba pynthut kum ka Martha, ïa kaei kaei kaba U Blei u ban leh. Ngan kren shuh ïa kata ïa ka sngap. Na ki pyntylun baroh ki sngap cha. Nga sa sngap ïa ka jingduwai jong U Jisu u ong U Blei. Rah na ka kti u ong ïa ka kti, ko Trai, ko Kpa jong nga. Nga nguh ba me ju sngap ïa nga. Nga sngewlehraiñ u ong U Blei. Ngam duwai ïa lade. Duwai ïa lade. Nga duwai ïa lade, nga duwai ïa lade. Nga tip ïa nga me sngap. Nga duwai na kata kine. Na kata kine ki synran ruh bym sngewthuh sngap. Ba kin ïoh tip ba nga la phah ma me. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tip jia ïa u. Ïa ma jngai. Um lei ruh. Wa wei tang shi lyndet. Lazarus, mih noh! Baroh ki snam. Ka ktien kaba U Jisu u kren, kren jingim. Ka rung sha ka met kaba ïap. Ka pynlong ïa ka jingim ha ka mynsiem jong u. Bad u Lazarus marwei ym don ba ïarap, ym don ba ïarap, te u baroh shi lyndet. U ksai, phi tip ka shim por ba haduh un da lah ïeng u Lazarus ka shim por. Namar phi tip ïa u briew ka ktien ka jaiñ ka jaiñ. Nga tharai u la im u por tang u ksai. Amen. Haduh ba un da lah ban ïeng, un da mih, un da mih, nga tharai don ba ïap leh. Amen. Amen. Phi tip balei? U mih, u mih te u mih. U mih mat, u mih mat kren. Te da jam ne. Nga kwah ba ngin ym shakri Blei tang ha ka level ba ngin ïoh jingpynlong. Te ngin ïoh biang ïa ka jingktah kaba ar, U Blei u ong. Shim ïa u Lazarus. Lait noh ïa u Lazarus. Ai lait ba lait. Amen. Te nga kren ïa ka message mynne naduh sdang. Ngan ym phet na ka nongrim. Nga kren hangne phi don testimony ne em. Peit shane na pynai phi. Ha ka lynnong kaba 12. Next jong ka jingthoh. Ha ka ïing baroh shi ïing ki la ïoh biang Lazarus ka la bna kylleng. La tip lut na ka pyrthei mariang na ka por. Ka ïing jong u Lazarus, ka Mary bad ka Martha ki pynlong ïa ka jingïaseng ainguh. Nga shait kren Thanksgiving service na ka ïing. Ki pynlong ïa ka jingïaseng ainguh. Bad haba ki khot ruh ki khot na u Jisu Khrist ma u long chief guest. Amen. Peit shane ngan pyni ïa phi. Ngan pyni ïa phi. Lada ba lah phin ïa, nga ngeit lei lei kham slem. Oh. Sngewbha ai shuki wei. Shong tu ngi. Peit ngi. Dei ki la pynkhreh bha. Ki pule ruh nga khreh. Ki shong bha bha. Nga la shong kumne. Nga dei Jisu, ngi dei Lazarus. Amen. Peit shane shane, peit shane shane. Nga ki shong bha. Mano ba pynkhreh bha? Mano ba pynkhreh bha? Mano ba dei? Ka Martha. Amen. Wat peit ïa ka Martha. Wat hangne ruh ka dang don Martha la kut. Amen. Ong lang amen. Ka dang don jong ka ministry. Ka pynkhreh ïa ka jingainguh, jingshai ainguh. Ka khot ïa u Jisu u wan bam. Ka pynkhreh ba ka, u Jisu u bam. Tangba ka Mary ka khlem pynkhreh jingbam. Kane ka wanrah shiteng ser na ka ktien Khasi. Ka jingsleh kaba iwbih. Pynsleh ïa u Trai. Ka naduh ba u Judas u sngew bishni ba ka theh kai ka jingsleh. Bad ngan pyni ïa phi ïa ka testimony. Na ki shong bha. Phi tip ne, shabar ka parking ka surok baroh ka la dap lut da ki kulai kiba wan naduh ri Greece. Ki philosopher, ki riewkhraw pyrthei ki la wan lut baroh. Phi tip ki wan ban leh aïu? Ki wan namar ki ïohsngew ba u don uwei u briew uba la ïap tangba u la mih pat. Amen. Amen. Sa pule ma phi na ka lynnong kaba 12 ka ong kumne. Ki wan peit ym dei tang ïa u Jisu, hynrei ki wan peit ïa u Lazarus uba la ïap tangba u la im pat. Sha ngan ong kumne, wat shu ïa ba ngan ong, mutdur ïa u Lazarus. Nga ngeit phin da long kumta shisha. Nga shait ong ka ministry ka jong u Lazarus ka dei kaba teh. Ha ka lynnong kaba 10 jong ka dkhot kaba 38 jong ka gospel ka jong u Lukas. Ynda pat mynne microphone ba phin ïohsngew. Haba u Jisu u leit ha kato ka lynnong kaba 30, ha kaba 10. Khlem ïohi kyrteng ïa u Lazarus. Don ba kylli ïa nga ki ong shaei u leit, nga ong tharai u leit khwai. Amen. Amen. Phi, um da don por eh ïa u Jisu, u don por ïa ka Mary. Hynrei u ïeit ïa kane ka ïeit, u don plan ïa kane ka ïeit. Ha ka lynnong kaba 11 jong u Ïoannis, ynda u Jisu, ynda ka Baibl ka thoh shaphang kane ka jingjia, nga la dep kren mynne. Mano ba pap? U Lazarus. Nga shait ïohi don ki briew ba leh bam salia ïa u Blei. Ba ki ïakynduh jingeh ki phai sha u Blei. Amen. Khlem pang ka Martha, khlem pang ka Mary, pang une u Blei bam salia. U Blei u kwah ban pynmih ba bha na u Blei. Na u pang u khlem leh, u ïeit u Blei, nga la ong u ap ban ksih. U da kwah ban ksih u Blei. Lehse lada ngan kren ïa kata, ka dei da kawei ka subject, ka dei da kawei ka kynja mynsiem. Kham bun na pdeng jong phi, phi khlem pat ïoh ïa ka testimony, namar phi khlem pat ïa ba. Wat ma nga ruh, nga dang donkam ban shah ksih lut. Ngan ong ïa phi, u Lazarus u shu nang tang ka pang bad u nang tang ka ïap. Um nang rwai, um nang ïalap, um nang leh, u nang tang ban pang bad u nang tang ban ïap. Amen. Amen. Tang ban da haba u ïap lut, u da ïeh haduh saw sngi. Ban da pynthikna ba u la ïap. Ynda haba u ïeng nangta u im pat. U shisha bam. U nang tang ban pang, u nang tang ban ïap bad ban bam. Phi ong amen ïa ka ktien. Amen. Ka pyrthei baroh kawei ka wan wad ïa uta uba la ïap bad uba la mih pat. Amen. Sha nga ong ïa phi, sngewsih, Lazarus u ïap. Bad phi ïohi ïa ka lad ka ong kumne. Ki Pharisi ki ong ngim lah leh ei ei shuh. Namar ïa ka dak phylla la leh da u Jisu. Ngin ong kumno, ngin ong la dep ïap te baroh ka dei ïap te. To la mih pat te ngin leh kumno. Phi tip ki leh kumno, ki ïa plan ban pynïap biang ïa Lazarus. Hei, phi ïa u briew u dei shu shah pynïap. Amen. Amen. Ki conspiracy, ki conspire ban pynïap ïa. Phi ym lah pynïap ïa ka testimony kaba U Blei u pynmih. Amen. Ynda ba ong amen ïa ka ktien. Amen. Ïoh ne ïa ka. Wat leh mut pynïap mano mano. Lada U Blei hi u la pynïap, ynda ba la pynïap. Ong amen. Ong kham kham amen. Lada u la pynmih hi ïa ka testimony kaba u don shuh ba lah ban leh. Phim lah leh ei ei. Na kata ka daw, na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, phi don testimony ne em? Amen. Amen. Ba nga ïohi don shibun u bym treh ïap. La jan jan ïap. Tangba ka eh palat. Hynrei u shim oxygen. Ngim shah lut te. Ngim shah lut, ngim shah. Phi dang lah ban sngap ïa nga kane? Amen. U Blei u phah ïa u Jisu sha ka pyrthei, u kwah ïa kane. U ïeit ïa u Jisu haduh u ïap shisha. Bad ha ka lai sngi un da pynmih pat ïa u, ban ym don mano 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 mano. U Jisu u don the living testimony. Haleluya. Haleluya. Haduh mynta, shaduh ba jingkut, ym don ba lah ban len. U Jisu u dei U Blei uba ïeit. Namar u dei ka testimony kaba khraw ïa u Blei ba u khyndiat. Dei namar ba u ïap lut, ba u mih pat. Sha ngan ong ïa nga, shu kylli ïa u ktien ïa u sngewthuh. U Lazarus u khlem mih pat. Namar ka resurrection kam don ïa uno uno u briew. Uba dei u sohnyngkong ka jingmihpat u dei tang Jisu Khrist. To ïa ong amen. U Lazarus u shu im pat. Amen. To samla u ba kren ïa lap ne met u shu im pat. Ka jingmihpat kam pat treikam namar u Lazarus u la ïap biang. Mynta u la ïap. Amen. Hynrei uba ïoh ïa ka jingmihpat dei tang Jisu Khrist. Phi shai ïa kata? Amen. Hynrei la kumno kumno u Lazarus u la long ka testimony. U shu shong bam te. Bad u Jisu u shong bam. Ki briew ki wan da ki hajar ki wan peit. Ym dei tang ïa u Jisu ki wan peit ïa utai. Namar u dei ka testimony. Don ki briew ba leh da ka jait pa ka jait. Don kiba nga ïohi kiba pyrshang ki lad baroh ban pynpaw ïa u dei. Katba phi dang mut ban pynpaw, U Blei un ksih ïa phi haduh phin don lut kot. Lada phi kloi ban shakri ïa U Blei, U Blei u ai ka testimony. Ba ka testimony ka dei ba phi surrender lut ïa lade, U Trai u ïoh ban pynïap lut ïa ka jingim jong phi. Amen. Um pynïap ïa ka met, um pynïap ïa ka jinglong doh, ïa ka jingsarong, ïa ka jingmeng, ïa ka jinglong niam. Haleluya. Amen. Haleluya. Ïa ka jingkwah brai kaba har rukom, pynïap lut, ïa ka jingkwah burom baroh, um pynïap lut. Lada phi shah, um pynïap lut. Ynda la trust U Blei ïa phi, ynda la mano mano ba la kan weng ïa phi na ka position ba U Blei u pynïap. Phi ïoh jingkyrkhu mynta ka sngi. Haleluya. Phi la ïa ki thap ti ba. Phi ngan pyni ïa phi kane ka por ba phin sngewthuh. Ba haba nga kren ïa ka testimony, ba nga ong ka synduk ka jingpynlong. U Jisu u long ka jingpynlong, u rah ïa ka anointing ka jong U Blei. Namar u don ka testimony. Haduh mynta ka kyrteng Jisu ka don bor. Haleluya. Lada phi kwah ba ka jingim jong phi kan dei kaba biang, U Blei un pyndonkam. U Blei kwah ïa phi nangne. Phi nongthoh naduh mynta ka sngi. Shim ïa nga Trai, lada don kano kano kaba me kwah ba ngan ïap. Trai ngan ïap. Amen. Amen. Ong lang amen. Amen. Lada don ba kren ïa phi, phi dang kiew shit haduh hangne, ka mut phi dang im. Amen. Amen. Peit shane, peit shane. Lada don mano mano ba ïaroh ïa phi, ka khmut jong phi ka dang hiar shajrong. Ka mut phi dang im. Bad lada don ba beiñ ïa phi, phi dang noh mynsiem, phi dang im. Mano ba shait leit peit ïa kiba ïap ba leit on tep baroh? Ngan wanrah tang nangne. Ynda la rah ka synduk ïap habar, phi shait lap baroh kiba kren ki ïaroh ïa ba ïap. Phi la ju lap ba utu ba ïap u ong, da phi ïaroh ïa ba ïap, myntoi ei ei ba ïap, u la ïap. Shu buh lada ki kren beiñ ki ong, une ba ïap u dei u briew ba sniew, u la, uba im thalang, ki thah ïa u. Um leh kumne na dei na synduk. Ap ïa u. Phin da beiñ ruh myntoi ïa u ba ïap. Phin da ïaroh ruh myntoi ïa u ba ïap. Ba u la ïap. U Blei u kwah ba ngin shakri Blei haduh ba ngin da poi ha kata ka kyrdan. Amen. Amen. Boleh bilang amen. Haduh ba ngin da poi ha kata ka kyrdan. Haleluya. Amen. Haleluya. Mynshuwa nga duwai te phi namar ki hikai ïa nga hangne. Te phi ma ngeit. Namar ma ngeit. Ba duk te pyrkhat ïa tang pisa ne. Nga sa ïathuh ïa ki briew ba nga ïaid, ba nga duwai mynstep, O Trai, nang lo ban ïakhu ïa nga. Nga sa pyrkhat kumno kumno nga ïaid, nga trei, nga ïaid na pisa jar. Nga sa pyrkhat ka don ba pynhap pisa ne. Ka poi haduh ka kyrdan. Don sa ka jinghikai kaba ong, ai 1000 phin ïoh 10,000. Bad kaba ym don pisa ba ka sei ïoh da 10,000. Amen. Bad sha la phi. Pynheh nga la. Katba nga dang don kato ka jingim kaba nga dang wad ïa kiei kiei, U Blei u knieh lut por. Dei na ka la poi ka por U Blei u ong ïa nga. Naba ngam ïoh shuh jah kwah, dei na me na. Amen. Naba ym ïoh te, la ym ïoh la te, la ngeit, ym ïoh la duwai. Nga la leh tang ban phi dei na la te. Ïa, naba la poi ka por U Blei u ïohi ba nga khlem wad shuh. Dei hangta u sdang ban kyrkhu ïa nga. Mynta nga dang shong tu ba bam ja. Don uwei u briew u ïa nga man la sngi haduh mynta ym ïoh. Pastor, sngewbha, pastor, ai u account number. Nga kwah ban ngan phah pisa ïa phi, da nga ong em long em, nga kwah. Haduh nga shong nga hap phah ïa ka account number. Ki dei shibun ki briew kiba kwah ban pan account, kiba ai pisa, kiba ngan ïathuh phi, nga khlem beiñ shuh ïa kata. Amen. Da kaba long jingkren dei ba nga kren sarong ïa U Blei, une u burom. Ngam ju ai sha ka kam ka jong U Blei mano mano. Amen. Namar nga shem ba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin ïeit pisa. To ïa ong la amen. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por. Phin ïohi U Blei un leh lut ïa phi. Un pynlong ïa phi ka testimony ha ïing sem, sha ki bahaïing, sha ki bahasem, sha ki briew, sha ki paralok, sha ka ri ka jaitbynriew. Lada u ïoh ïa kaba pynlong ïa ka jingim jong phi ka testimony.